Congrona Kamdej kabadai ka MDC jong ka nongpo constituency hagaju kapor kabadai ru ka vice chairman ka Sorkar Jilla kabadai pe ye ka public grievances menta ka sngi ka khasau trik unailar kalalej banjurip ye ka jinglong jingman jong ka office u district transport officer ka Ribhoi district katei ka jinglej jurip jong ka Congrona Kamdej kadai hadin bakalayo pedeng sibun ki jing ujor na ki nongsong dukan bat ki paj ba halor ka jinglong jingman jong katei ka office ha kane ka jinglej jurip lasanran lang ro ya ka Congrona Kamdej da ki nongsong dukan ha katei ka jaka bat ki la yoro ban ya kendu yo district transport officer uba ai karmon bat yu MVI ha ka ba ki la penlong lang ya ka jinglej jurip bat shem sibun ki jingdona ki badon ha katei ka office trekam hamba keren sikilat pathai khobor na kaliang ka Congrona Kamdej kala kular banra asya ka Sorkar ban thau kilat kilenti ban pen itnat ya katei ka jaga kumba kala long hakipor bala lejno ba ki nong jungo kai prathei bat ki nong wan don kam ha katei ka office ki yo ki jing mentoi kumju ka jing ai jing mentoi ya ki nong song dukan ha katei ka jaga ngala yo ya ka delegation ka jing wan na kaliang jong ki nong song dukan bat na laderu ngala wan don kam ane sisien ngala supet ni ba kadon sipun ki jinge kadon sipun ki jinguna ka bagi public ka bagi wan don kam ka ne ka office ru ki jinge nang ta ka baya dei ban ki ne ki vendor ki jinge ki ne ki nong di jingli babri ki baya im kamai jan ko da ka ne ka kam ki lawan ban pun sawa nga ki ok ka kam don nang ta ka toilet kam yang kita ki basic necessities ki ba mangingi don kam karena kata-kata mentaka sini ngala wan kenang hangne banyak keduk kerpang batu DTO batu MVI bangan wan jungo bangan wan pej hidala de ki jingduna ki ba na kaliang kaneka office ka kamlong shu bat ka ka baka jing ki pan ba hangne habang ngala let ban round ya kaneka compound ngai kum ba kaneka madan ru kamlong shu la idon kam ban le terti no ban penbit penbiang ya kamadan nang bakit sut kinong let kinong wan na kaliang jong ka PWD bat kumju ru na kaliang jong ka transport department ngan pensu pensngap yaki bakin le ka badon kam tam ka toilet ka nang ka kan ka wat ka building hiru kumba pi kam ilong shu kala shu jau kala mi dang i so pailen ka ba mut ba we bala mi so pailen kam ilong shu na ka banta bangin pendon kam la ne bagin dang song dang sa hang ne klem dayo ya kaneka repairing kawai kalong ngasubu kumi MDC hawai nya dei MDC jong kaneka long po constituency ka dei headquarter jong ka Ribhoi district te hanrei kumi MDC kanehi ka dei ka state subject hanrei ngasungu pat dia ka deka Sorkar pat uju ya ka parti NPP ka bala ailat ya nga kilatung yang aku ka vice chairman jong ka public grievances committee bat ha lor jong ka ne ka jing pensier jong ki ka ne ka tam ngayo ka bor ya ka bangan wan pej hang ne bat hadin bangalawan dala dehi ngakan mau bah ki por ki ba menshua ka ne ka caka ka itnat ha ki nong song dukan bapli ka yeu ka hat ka jong ki ka yat ba dan ri kum bakalong menta ka tu ka jing itnat ka jong ka jing khoj ka jong ka jing biang ka jong ka na du ki pan khana na du ki ki wa ka kum ka jing don kam jong ki nong song dukan kam biang shu tengah kwa ba ka ni ka caka hi ka de ka ba kham peluit akat ka nong po ka jing ka de ka ba kham nya ba dan ri hang ni don ka ne ka space ka ba kham peluit ngakwa ba ki nong song dukan kin im da ka ba ki nong let nong wan ladangin ong kum ki toris lani kum ki nong let jing let ki bayar shagwati lani ki ba kiu she long ru kin sange ang ne ka caka bakan long ka caka song khat nak banta ka jong ki bat kan long ru ka jing pen kiu pat ya ka yau ka hat jong ki ne ki local vendor ki jong yang lani ki nong song dukan ki jong ni kata ka de ka jing kwa ka jong pat ngan ya le bat pen sngo bakan ni ka caka kan itnan ban ya ka ba kalong hati po ki bala le ki dang bahasa shi ka ngan ya le bat pen sngo pen snap shaka Sorkar tam le le sha I Honorable Deputy Chief Minister sa Singapore Baha ibadit pem de kaneka transport department